Hello, perlok borong apniang subha IP sin hagane ka channel ka jonga da ka jingkar parit ka jonga IP baro ki bapet ya kana ka video yo le se don na pedang jong pi ki bedang wan thamai hagane ka channel sngew bha ban ai ka jing kyrshan ka jong pi da ka ba pi share like but subscribe ya kana ka channel ka jonga khublei shibun ya pi baro ki bapet ya kana ka video Saphriang kana ka durki haki ransan social media kama Facebook khyllung ulawan telun hapoh surok Shillong mladan bawan mi lane banwan yarap khyllung hato kikmi kikpa kija shei kibape khyllung andrei lawan lap da briu banyak bat ulawan yarap khyllung lalan yar Shillong andrei mladan bau yo sngew lane ba wan yarap khyllung dadai bayak la suyap umdon bayu bayu sngew hendrei ka Donbok lawan lap da briu banyak bat hak te ka surok ula yarap urbut yo te khyllung badula le tap hapoh ying jong te khyllung pila ban saki ya kana ka video hado pandakut khublei shibun ya pi baro ki bapet ya kana ka video ngin sia kendu pat next video. Chú người chú chơi. Má, kia. Cái cay không?